Ngi ainguh ko Pa ïa ka snam kaba kordor ka jong me. Ngi ainguh ïa ki kti kiba la mong ki jong ngi ko Trai. Ki kjat kiba la mong, ka shynrong khlieh bad ka shyllangmat baroh Trai. Ïa kaba la pynjaw da ka snam kaba la shah ko Trai. Ngi ainguh ïa me ko Pa namar la shah sympat ïa me namar ki jingryngkang ki jong ngi. Ba la pynmong ïa me ko Pa namar ka jingleh bymhok ka jong ngi. Haduh katei ka jingjngem snam jong me la pynkhiah ka la map ïa ngi. Ngi ainguh namar katei ka khyllipmat ruh ko Pa kaba nga ruh nga ïeng hangne Trai. Bad kine baroh ki khun ki jong me kiba don hangne. Ka long tang da kata kajuh ka jingaiei kaba la jia shisien ha Kalbari. Bad kaba ïai im, bad kaba ïai kiew ïa balei. Da U Mynsiem Bakhuid, U Mynsiem Bymjukut, ba la pynkhuid ïa kane ka snam kaba kordor, kaba la pynkhuid ruh ïa ngi haduh kane ka khyllipmat ba ngin nud ïa kaban ïeng ha khmat jong me. Ngi aiti noh sha me ko Trai ïa kane ka por. Shimti ko Trai ïa ka ktien baroh kaba men sa kren hapdeng jong ngi. Ngi pdiang da lut ïa ka dohnud baroh Trai. Ngi kwah ban shah shkor na me. Plie ki shkor ba kynja mynsiem. Plie ka khmat ba kynja mynsiem. Plie ka jingkhang ka dohnud ka jong iwei pa iwei baroh Trai hapdeng jong ngi. Bad ba me mut ban kren, ngi thrang ba ngi sliang ba ngi ïohsngew. Kren ko Trai ba ki shakri jong me ki ïohsngew ko Pa. Ai ka burom baroh sha me. Ha ka kyrteng bakhuid jong me ko Pa, ngi da teh, ngi da khum noh Trai ka mynsiem jingdum, ka mynsiem bymman. Baroh ba pynthut pynwit ko Pa. Ka kyrteng kaba im kaba don bor ka jong U Jisu. Ngi pynlait ka jinglaitluid ka jong me ko Trai ha kane ka por ba ngi nang don ha kane ka jaka. Ba men trei laitluid, ba men ktah hapdeng jong ngi Trai. Ngin sngewthuh ïa ka jingdon ka jong me ko Pa. Namar ba me long U Blei u long mynsiem. Bad hangno hangno haba don u mynsiem jong me, hangta ka don ka jinglaitluid. Hangta ka don ka jingshemphang ïa ka bneng bad ïa ka dujok ko Trai. Bad ngi sngewthuh ba me im bad me don hapdeng jong ngi. Ka burom baroh ngi ai sha me. Rap ïa ngi sa shisien ba ngin pynkyntang bad ba ngin phai noh ko Pa na kano kano ka jingleh bymman baroh ne kdew ha ngi ha kane ka jaka. Ba ngin ïoh ban aiti laitluid sha me. Ha ka kyrteng U Jisu ngi duwai. Aiti ngi bud ngi pan. Amen. Te ha kane ka por ngi ainguh ïa U Blei. Namar ba U Blei u ïoh ïa ka ban ïalam lem ïa nga bad ïa ngi lang ha kane ka por kum ka ïing. Kine ki para jong nga ruh kiba ngi la ïoh ïa ka ban ïadon lang ha kane ka por. I kmen ai i Bah Mot Rangbah, iba la ïalam ïa kane ka jingïaseng lang. Ha kane ka por ki kmen basan, nongshahrai baroh, ki longkmie ki longkpa, ki samla, phi ki hep ki barit baroh. Hooid ma nga bad ka ïing ka jong nga, kine ki para ba ïawan lang, ngi ai khublei lang ïa phi ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Trai jong ngi Jisu Khrist. Kumjuh ruh nang ki na ka balang na New Nongstoiñ, kumjuh ruh kiba ïai kyrshan ïa ngi ha ka jingïaduwai ïa man ka por, ïa ka ban ïoh, ïa ka ban ïalap ïa ka gospel, ka jingpynim ei ka jong U Trai. Ngi ai khublei lang ïa phi ha ka kyrteng kaba im jong U Jisu Khrist U Trai. Khublei kyrkhu ïa phi lang bad ïa ngi ha kane ka por na ka bynta ka burom ka jong U. Ha kane ka por shuwa ba ngin ïa shaphrang ïa ka ban ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei, ngi don kawei ka jingrwai. Ngi rwai ha kane ka por bad hadien kata ngin ïoh ban sam ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad ngin bteng biang ïa ka jingrwai. Kane ka dei ka taïew jong ka revival. Ngi ïohi ïa ka program ba dang sdang jong kane ka taïew hi ki la ïa sdang ïa ka ban ïalap, ban ïalap, ban ïalap ïa ka ktien ka jong U Blei. Ngi ainguh ïa U Blei ïa ka jingkhang kaba la plie ïa kane ka balang ka jong phi hangne. Bad ngi ainguh ruh ïa U Blei ïa kiei kiei baroh kiba la ïoh ban sam bynta ha kane ka taïew. Ngi ngeit ba ka long ka bor hapdeng jong phi iwei pa iwei kiba la ïoh ban bam, kiba la ïoh ban mad ïa ka jingdon U Trai lyngba ka ktien ka jong U Blei. Ngin ïoh ban ïa rwai lang shibit bad ïoh ban ïa duwai lang kat kaba U Trai lyngba U Mynsiem Bakhuid un ïoh ban ïalam hapdeng jong ngi. Sngew nga sngew kmen ruh ban ïai khublei ïa phi lang, hooid i chairman ba ïalam ha kane ka por ba la pdiang sngewbha ïa ngi. Blei nang kyrkhu ïa phi, hooid nangta i kmen basan Tikha Lyngdoh iba la ïoh ban phone ïa ngi naduh kaba sdang ïa ka ban wan ïa ka ban ai kane ka ktien ka jong U Blei ha kane ka por. Bad ïa baroh kum ka program committee kumjuh. Blei nang kyrkhu ïa phi sa shisien. Ha kane ka por ngin ïoh ïa kane ka jingrwai ka khot ïa kine kiba ïa wan lang, lok khot bad kine ki para jong nga kiba ïa wan lang shane ban ïoh ban rwai, ban ai kawei ka jingrwai. Bad kumba ong, Ha kajuh ka por, kumba ong i chairman, hooid nga hikai hangne hapoh Anderson. Ong nga don arngut ki khun, ine iwei ba nyngkong, iwei ba dang rit, im shym la ïa wan lang bad ngi. Ngi sah hangne hajan Anderson hi, hapoh Upper Ri Nongstoiñ, bad nga hikai hangne. Hooid, lehse lah ban don ki khynnah skul kiba wan skul hangthie bad ngi hangne ka shnong jong phi. Ha kane ka ar snem ba la dep ngi wan ha kane ka Umïap mo, kane kawei ka marpyrshah kane ka jaka, kaba don katu ka signboard kaba la thoh shaphang u Domdoi. Sngewkmen ïa kaba ïoh ïa u kjat ruh ha katu ka jaka. Ngi kynmaw ïa u rangbah jong U Trai, ïa kaba U Blei u la jied, u la sei na kane ka shnong. Mo, u Domdoi, ngi ïa kynmaw sah, ïoh nga la pule ïa ki jingthoh, ïa kaei kaba U Blei u la leh, ïa ki kam bah lyngba jong u. Ïohi ka jingtrei kaba shitrhem, ka jingtrei kaba don bor. Bad nga duwai ba U Blei un sei na phi, nangne ki khun samla, ki hep ki barit, kiba long ki symbai jong phi na kane ka jaka, na kane ka balang, na kane ka shnong, ba phin ïoh, ba U Blei un ïoh ban pynmih ki rangbah ka jong U Trai ha kane ka barit bynriew kaba kynriang bad kaba mut khlem, kiban long kum ki Domdoi ha kane ka barit bynriew pat. Ngi donkam ïa ki briew ka jong U Blei kiba im ha u Mynsiem kaba ïaid ha u Mynsiem, kiba pynshlur Blei ha u Mynsiem Bakhuid, ïa kaban wanrah pat ïa ka jingpynim ïa kiba bun ki mynsiem kiba kordor. Ïa kane ka por shuwa ba ngin ïa shaphrang, ïa sngew ïa kane ka jingrwai, kane ka. Nyngkong eh sngew ïa U Blei ba la pynlah ngi wan ka ïing balang jong ngi. Ngi shakri lang ïa ka kyrteng kaba im ka jong u. Lyngba kane ka Bible Week. Nga kynmaw khyndiat nga tharai nga dang shim ka por. Nga tharai nga peit hangne nga i bun ki khun samla. Nga kynmaw ka por nga jai dang aiti nyngkong eh dang kumno phi kata. Te nga ïeng hangne nga mih biang nga dang sdang. Ngi don shibun ki jingduna, shibun ki jingbakla. Wat ngi la aiti, ngi la ïaid saw, ka jingim jong nga la ïaid 45 snem. Hynrei U Trai ka dang long tang kumba 25 snem ïa. Te barabor nga ju shakri U Trai tang ka jingrwai, nga ïeit ban rwai bad long tang ka sur ba ngan rwai kaba bang. Hynrei nga sngewtynnat ban phla ïa ka jingïalam, ïa ka jingmap, ïa ka jingleh bha ka jong u ha ka jingim jong nga naduh kata ka por wat haduh mynta mynne ka don ka ïing ka sem. Ïa ka jingrwai kaba ngin rwai ha ka por hooid mynne ki samla ki la ai ka khubor ba ngin pynkhreh ïa lade, dei pynkhreh ïa lade ban ïashem bad U Trai. Hangtei sa hit ne lada ngi dang don ha ka por bad ba ngin ïoh ïa ka bneng kaba long jingsuk kaba jingïalam. Ïa kane ka jingrwai kaba ngin rwai ha ka por ka long ka jingtyrwa, ka jingrwai na ka kot jingrwai. Ban tyrwa ïa lade, ban tyrwa na ka por sha ka por ba U Blei un ai bor, un pynshait bor, un revive, mo, ka revival ba ngi rakhe ha ka por. Ka jingrwai ba ngin rwai ka long Shim ïa nga ko Kynrad. Trai Kynrad, me la ai jingim ba dap kyrhai, ka mynsiem ka dohnud bad jingim. Shi lynter ha pyrthei, jingruh teng sei, shim ïa nga ko Kynrad, shim ïa nga. Jingdawa jong ki kam, ktien jong me ban ïasam ha pyrthei, ba dap da ka jingdon, ka jingkñia, jingainguh, mawkordor dei ban buh. Shim ïa nga ko Kynrad, shim ïa nga. Jingai barit Trai, kyrkhu ban roi kyrhai, blei da kti ba tip ba lyngkot. Shim ma me to ban khot, hikai ban ai kyllon. Shim ïa nga ko Kynrad, shim ïa nga. Shim ïa nga ko Kynrad, ki kti ki kjat ba khmat, ngan bret lut ïa lade tang sha me. Jingïaroh baroh pat, ma me Trai to synshar. Shim ïa nga ko Kynrad, shim ïa nga. Shim ïa nga ko Kynrad, shim ïa nga. Khubor ka ktien ka jong U Blei ka long na ka Salm kaba 51, ka dkhot kaba 11, ka ong: To pynlong ka dohnud kaba thymmai hapoh jong nga, U Blei, bad to pynthymmai ïa ka mynsiem kaba beit hapoh jong nga. To pynlong ka dohnud kaba thymmai. To pynlong ka dohnud kaba thymmai hapoh jong nga, A U Blei, bad to pynthymmai ïa ka mynsiem kaba beit hapoh jong nga. Kata ka dei ka jingduwai ka jong u Syiem David. Kata ka dei ka jingduwai jong ka jingphai da ka dohnud baroh sha U Blei. Kat u syiem uba khraw, syiem uba la pynshlei jong U Blei, uba la synshar ha ka Judah bad ka Israel baroh kawei. Ka don ka khap ha ka jingim ka jong u. Ka don ka por ha ka jingim ka jong u ba u sngewthuh ba u phai, u donkam ban kylla kaba mut. U donkam ban phai sha U Blei bad u pynlut ïa ka por ka jong u ha ka jingduwai. Ban phai sha U Blei, ban wan phai sha U Blei, kam long kaba suk ïa u Syiem David ban duwai ha ka jingïaid lynti ha ka surok lane ha ka ïing syiem, palace. Hynrei u jied ïa ka por kaba kordor ban pynïasuk ïa lade bad U Blei. U pynjar jar ïa lade. U ïakhlad noh shipor bad kiba ha ïing ha sem, bad ki lok ki jor, bad ki myntri, bad ki shipai, bad ka lok bad ki khun. Bad u shong ha ka kamra jong ka ïing jong ka jingduwai. Namar u sngewthuh ïa la ka jong ka jingim ba ka donkam ïa u ban phai ïa ka ban pynrit ïa lade, ban pan map na khmat jong U Blei, ban phla ïa ki pop ki jong u, ki pop kiba rieh ha ka dohnud ka jong u. Bad ïa kata u Syiem David u lah ban leh tad ynda haba U Blei u wan ban pynkynduh ïa u. Nga bad phi kum ki khun ki jong U Blei kiba im ha kane ka pateng bynriew kaba kynriang bad kaba mutlop, ngim lah ban shemphang ïa lade, ngim lah ban ïohi ïa lade. Wat la haba ngi la don ha ka jingjngai noh na U Blei, wat la haba ngi la don ha ka jingsyntuid noh, ha ka jingïadei kaba jan bad U Blei, long da U Blei hi, da U Mynsiem Bakhuid u wan ban pynïakynduh ïa nga bad ïa phi. Bad ka jingduwai ka jong nga ka long ba ha kane ka janmiet ba U Mynsiem Bakhuid jong U Blei un pynkynduh ïa ka dohnud jong nga bad jong phi, wan ktah ïa ka mynsiem ka jong nga bad jong phi. Ba ngin lah ban ïohi ïa lade. Ba ngi lah ban sngewthuh ïa lade. Katno ngi la jngai na U Blei. Bad katno ngi la syntuid noh ha kane ka jingïadei kaba kordor tam. Ba la u nongthaw bad nongpynim jong nga bad jong phi, U Jisu Khrist. Une u David u thoh ïa kane ka Salm kaba 51. Bad u thoh ha ka sur jong ka jingduwai bad ka jingrwai kaba u pynphai da ka mynsiem baroh sha U Blei. Balei ba u David u thoh ïa kane ka Salm kaba 51? Bad u ong ruh ïa ki kyntien, u ong namar kata, to wat rep noh ïa nga na khmat jong me. Hynrei to pynphai pat ïa ka mynsiem ka jong nga sha me. Wat rep noh ïa nga, wat rep noh ïa nga na khmat jong me. Bad wat shim noh ïa u Mynsiem Bakhuid na nga. Sngap, balei ba u thoh, namar ba u sngewthuh. Balei ba u duwai ba u kren ïa kine ki ktien, namar u sngewthuh ïa ka jingjngai ka jong u na U Blei. Bad ba u la kynriah noh u mynsiem ka jingmynshlei ka jong U Blei na u David King. Kynmaw ïa kane kawei ba U Blei u la pynshlei ïa u Syiem David. Mynba u Samuel u leit rah da kane ka klong ka reng umphniang ba la pynshlei, une u dei u khun khadduh jong u Jesse na ki shynrang. Haba kita kiba jrong kiba khlaiñ kiba ibit ibiang ban long shipai, U Blei u ong ïa u Samuel, kine kim dei, nga la kyntait noh ïa ki. Wat peit ïa ka rynïeng ka rynïot, ïa ka dur ka dar jong ki. Naba nga U Blei ngam peit ïa kaba kumba ki briew ki peit. Ki briew ki ïohi tang nabar. Nga nga ïohi ïa ka dohnud kaba shapoh jong u briew. Namar kata kaba kut la pynseh syiem ïa u Syiem David. Ka Baibl ka ong u Mynsiem Bakhuid u la sdang ban pynskuin ïa u. Ba u la sdang ban pynkhih ïa u. U la sdang ban pynïap ïa u sing. U la sdang ban pynïap ïa ka dngim. Tang da ki kti suda. La kat arliang ïa ka shyntur jong u sing bad ka dngim. Mynba ki la wan ban ïeng ïaleh ban kynrup ïa ki langbrot ki jong u David. David u long u nonghap langbrot. Namar kata u sngewthuh kumno shaphang ki langbrot u nongsharai. Bad kumta ruh u duwai ha U Blei, ka Salm kaba 23, u ong, U Trai u long u nonghap langbrot jong nga. Nga dang kyrduh. U ïalam ïa nga ha ki rud blang, ki rud blang, ki rud wah kiba jai jai. U pynthiah ïa nga ha ki jaka blang kiba jyrngam. U pynphai pat, u ïalam ïa ka mynsiem, u pynphai pat ïa ki lynti jong nga bad ïa ka mynsiem ka jong nga sha ka lynti ka hok ka jong u. Kata ka dei ka jingïashem kaba une u David u ïashem. Balei ka la jia kumta ba u duwai ïa kine ki jingduwai? Bad ba u ong, to isynei ïa Blei jong nga, katba kum kane ka jingkynrei ka jingisynei ka jong me keiñ. U ong, to pynkhuid ïa nga, to sat ïa nga ba ngan lih bad kham lih ban ïa ka ïor. U sngewthuh ba kane ka pop kaba la ban ha u ka long ba khia bha. Ka daw baroh ka long ba ngi pule na ka ktien ka jong U Blei, ngi lap ha ka kitab Samuel kaba ar, ka lynnong kaba 11. Namar ba u David u la leh ïa kane ka pop kaba khraw ha khmat jong U Blei. Ngi kiwei kiwei ki pop kiba rit kiba ria ki don ïa kiba ym shym la record ha ka ktien ka jong U Blei. Hynrei kane te ka pop kaba u David syiem u la leh, ïa kaba la pynlong ïa u ban jied kyrpang, ban shong ha ka kamra, ban wad ïa ka khmat ka jong U Blei, ban pynïasuk ïa lade bad U Blei uba im, ban wan phai biang sa shisien. Namar u la leh ka kam bymman ha khmat jong U Blei. Ba kumta u Mynsiem Bakhuid u la kynriah noh na u David keiñ. Te don na pdeng jong nga bad jong phi kine ki janmiet, na pdeng ki khun samla, kynthei, ki shynrang, na pdeng ki longkmie, na pdeng ki rangbah, ma ngi ki nongsharai, lada ngi sngewthuh biang biang ïa kane ka jingïakhlad, ïa ka jingïajngai, ka bor ha kaba nga bad phi ngi duwai ka la duh noh. Ka bor jong ka jingpule Baibl ka la duh noh. Ka bor kaba thiang tam jong ka jingdon ryngkat jong U Blei la duh noh. Kata hi ka pynpaw ba ngi la leh ei ei pyrshah ïa u Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Ba une u Mynsiem Bakhuid u sdang ban kynriah noh na nga bad phi. Ka jingim kaba ktang tam ka jong u briew ka dei ynda haba U Blei u la kynriah. Ka jingim kaba ktang, kaba sangsot tam jong u briew uba la mad bad ka briew kaba la mad ïa U Blei, ka dei ka jingim kaba la ïakhlad noh bad U Mynsiem Bakhuid kein. Bad une u syiem David u shem ïa kata, ba ka dei ka jingim kaba ktang tam. Kam dei ka jingduh noh ha ka thma, kam dei ka jingshah jop, kam dei ka jingshah pynïap noh jong ki shipai, lane ka jingïap noh jong ki khun ki kti, lane kano kano ka jingjia kaba la jia ha ka jingim ka jong u, lane ka jingshah meh thong ha u Absalom u khun rangbah jong u. Hynrei kaba ktang tam kaba u syiem David u ïakynduh bad u ïashem ka dei haba U Blei u la kynriah noh ïa u. Sngewthuh ba U Blei u la shim noh ïa U Mynsiem Bakhuid. Bad kata ka dei ka jingim kaba tyrkhong, ka jingim kaba im kum hapdeng kata ka ri shyiap ka bym don um. U shemphang ïa kata. Bad namar kata u jied ïa ka por ban kylla kaba mut, ban phai biang sha U Blei. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi bad ka ong, mynba ka la jia kawei ka aïom ba u syiem David u la dei ban leit hiar sha ka thma, bad ba ki syiem ki ju leit ha la ki aïom aïom ban ïaleit sha ka thma, ban ïaleh thma, khnang ban pynïar ïa ka hima ka jong ki. Bad u syiem David u la dei ban shim ïa kane ka aïom, ïa kaban leit ïaleh thma ïa ki nong Ammon. Bad namar kata u la phah ïa ki shipai ha ka jingïalam u kapten u Joab, bad ki shipai kiba don bor jong u syiem David ki la leit, bad ki la jop ïa ka Ammon, bad ki la ker kut ïa kane ka nongbah Rabah, kawei ka nongbah kaba khraw bha. Bad kine ki briew ki la don ha ka kut kaba skhem. Bad kine ki shipai u syiem David ha ka jingïalam jong u Joab ki la ker dara shabar. Bad ki la ïa ap beit sawdong na kane ka kynroh, ba kine ki briew kin ym lah ban mih shabar, ba kin lah ban shong sah hangta ha ka jingthngan. Namar ba kim lah ban tur shapoh, ki la ker dara sawdong, bad ki la ap shabar ryngkat bad ki sum, bad ki khnam, bad ki rynti, bad ka stieh jong ki. Bad ki la ker dara ka madan kaba khraw ban ïa ap ïa ki. Bad nangta ka synduk ka jutang ka jong U Blei ka la ïaleit lang hapdeng jong ki. Ki nong Judah ki la ïadoh, bad ruh ki nong Israel ki la ïashong dara, bad ki la shong ha ka ïing trep, bad ki la ïabuh ïa ka duwan, ïa kata la tei ka duwan, bad ki la buh ïa kata ka synduk ka jutang ka jong U Blei. Bad ki la pynlut ïa ka por ha ka jingïaduwai ba U Blei un ai ka jingjop hapdeng kata ka thma ïa ki nong Ammon ha kane ka nongbah Rabah. Kaei kaba jia, ka long u syiem David u la khum bakla bad u la shong ha la ka ïing syiem ha Jerusalem. Ha ka jaka ban leit lem bad ki shipai, ha ka jaka ban leit lem bad kine ki lyngdoh baroh, ïa kaban ïaleit lang, ïa kaban ai ka jingpynshlur, u la don ha ka ïing syiem bad u la ïohthiah. Bad ka mynsiem jong ka jingïohthiah ka la kynoi ha u. Bad ha kawei ka janmiet ka Baibl ka ong, u la khie na kata ka ïing ka jingthiah bad ka jingsngewthait ka jingsngewluhait. U la ïaid, u la kiew ïa ki step jong kane ka ïing shatei sha mala, shatei sha jrong jong kane ka ïing. Bad kata ka ïing syiem kaba lah ban long kaba la ïohi khyndiat sawdong na Jerusalem. U la phai ki khmat sawdong bad ka Baibl ka ong, u la ïohi ïa kawei ka thei bhabriew kaba dang sum. Bad ka dei ka briew kaba bhabriew. Bad ki khmat jong u ki la shad sha ka. Bad ka la dap da kata ka jingkwah brai ha ka dohnud ka jong u. Bad ka mynsiem jong ka pop, bad ka mynsiem jong ka jingkwah brai, bad u Soitan u la trei donbor ha ka jingim ka jong u Syiem David. Bad u la phah kylli, bad u la don uwei u briew u la ong, ko Syiem Kynrad, kata ka briew ka dei ka Bathsheba, ka dei ka tnga jong uta u Uria u kynja Hit keiñ, uba la leit sha thma ïa ka ban ïaleh thma na ka bynta jong me keiñ ko Syiem. Bad kane ka briew ka dei ka khun jong u Eliam, ka dei ka khun kaba bhabriew shisha keiñ. Te u Syiem u la phah briew ban da shaw ba la wallam ïa kane ka briew. Kane ka briew ka la don hapdeng ka jingsheptieng, ka la don ha ka jingsngewsir. Namar ba u shipai u lok jong ka la leit sha ka thma, ka la nang mut kata ba u Syiem u la phah shaw ïa ka ban kem bishar ïa ka. Lehse namar ka jingbym kohnguh ka jong u Uria u tnga ba ïeit jong ka, lane namar lehse la mynsaw lane la ïap u tnga jong u sheptieng, a ïoh u syiem un ïathuh ïa ka. Ynda ka la poi ha khmat u syiem, u syiem u la shim ïa ka bad u la bat tnga jubor ïa ka. Ha kane ka sngi ka la don ka jingkthang mynsiem hapdeng ka Bathsheba ha ka jingim ka jong ka. La pynbor ïa ka ban ïashong tnga bad u syiem jong U Blei uba la pynsleh da U Mynsiem Bakhuid. Bad kata ka la pynsngewsih ïa U Blei. U Mynsiem Bakhuid u la kthang ïa kaba la pynsleh da U Blei ha kane ka dur jong ka umphniang, ïa kaba la theh ïa ka ring jong u Samuel, ïa kaba la pyntuid ïa u syiem David. Bad kane ka por, kane ka por kaba ijli tam ha khmat jong U Blei uba khuid. Ba U Blei u ong, nga U Blei nga long uba khuid. Namar kata to long kein phi ruh kiba khuid. Kata ka dei ka dohnud ka jong U Blei. Bad U Mynsiem Bakhuid u la kthang, U Blei u la sdang ban kynriah noh ïa u. Bad ka Bathsheba ka la shong bad ka la sah shipor bad u syiem David. Hadien kata u la phah noh ïa ka ban leit phah buh ïa ka sha la ïing. Tang katto katne bnai ka la ithuh ïa lade ba ka la pun khun. Bad ba ka Bathsheba ka la pun khun, ka la dap da ka jingkthang mynsiem, ka la dap da ka jingsngewtman, ka la dap da ka jingsngew sheptieng, ka la dap da ka jingsngew shyrkhei. Namar ka la leh ïa ka pop kaba khraw ba u tnga uba ïeit jong ka, uba dang ïaleh ïa ka thma, u don jngai na ka. Ma ka pat ka la don ïa ka ikhun ha ka kpoh jong ka. Ka la kthang kumno ban ïoh ïathuh ïa la u tnga. Bad kumno ynda u la wan, kan jia aïu ïa u, bad kan jia aïu ïa ka. Kan leh kumno ban ïathuh sha u syiem. Ka la sngew sheptieng ïoh ba u syiem un pynïap noh ïa ka. Hynrei kaba kut hi kam lah shuh ban buhrieh, bad ka la phah ïathuh sha u syiem ba ka la pun khun. Une u syiem David u la leh sa ïa kawei pat ka kam kaba kham ijli shuh shuh ha khmat jong U Blei. Ban da rap jot ïa kane ka pop kaba u la leh, ban ym pynpaw ba ka Bathsheba ka la pun khun na u. Ka la phah, u la phah noh ïa ka shithi sha u Joab u kapten ban ong, to wallam noh ïa u Uriah, to phah noh ïa u sha ïing. Te u Joab u la phah noh, bad u Uriah u la wan ban ïakynduh ïa u syiem David ha ka ïing syiem. U David u la kylli kumno ka thma, kumno u Joab u kapten, bad kumno kita ki paidbah. Bad ha kata ka sngi u la ai bam, u la ai dih, ong, khie leit noh sha ïing, to leit hiar sha la ka jong ka ïing, to sait ïa la ki kjat, bad to rung sha la ka ïing ban leit sha la ka jong ka tnga. Nangta u la phah rah jingbam de nadien jong u ban ai bam ïa u bad ïa ka Bathsheba kiba plie. Bad hadien kata u Uriah u la mih noh na ka ïing syiem. Hynrei kata ka miet U Blei u la khang noh ïa u bad um shym la treh ban leit sha ïing, bad u la thiah noh ha kata ka phyllaw ka baranda jong u syiem ryngkat bad kita ki shakri kiba bun baroh shi miet. Kum lashai la ai ka khubor u syiem, ko syiem, u Uriah um shym la treh ban leit sha ïing. Te u syiem David u la phah khot sa shisien bad u la wan ïeng ha khmat jong u bad u la ong, ko Uriah, balei ba me la leh kane ka kam ba mem shym la treh ïa ka ban leit phai sha la ka jong ka ïing, ban leit sha la ka jong ka tnga? Hato kam dei ïa me ba me la wan na ka jaka kaba jngai? Kam balei ba mem shym la leit phai noh sha la ka jong ka ïing? To khie leit kein mynta. Te u Uriah u ong, ko syiem kynrad, ha khmih, katba im ka ma me ko syiem, bad katba im ka mynsiem ka jong me, ngan ym leh kein ïa kane ka kam. U Trai ka don ha ka ïing trep, bad ki lyngdoh bad ki briew ki nong Juda ki Israel ki ïa don ha ka ïing trep, ki ïa don, ki ïa pynlut ïa ka por kein ïa ka ban duwai. Bad ki sipai, u kynrad jong u Joab bad ki shakri jong me ki sipai ki don ha kata ka dara ban ïaleh thma. Namar kata balei kein ngan leh ïa kane ka pop pyrshah ïa me, ko syiem, bad pyrshah ïa U Blei? Sngap lok kata ka jinglong sngur ka jong une u Uriah, ka jinglong khuid ka jong une u sipai jong U Blei. Kata ka dei ka jingim kaba U Blei u shem sngewbha ïa u Uriah. Wat hapdeng kata ka jingshah ban beiñ, ka jingshah leh beiñ ïa ka tnga ka jong u bad ka ïing ka jong u. Hynrei U Blei u bishar ïa ka ïing ka jong u Uriah. U ong, ngam treh ko syiem ban leh ïa kane ka kam Bad ba im ka mynsiem jong me, bad katba im ma me ko Syiem, ngan ym leit phai sha ïing. Bad ha kata ka miet u Syiem u la leh sa kawei ka kam ba man de. Haba u ïohi u ym treh, u ong, sah shuwa sa kane ka miet, namar kata ngan sa pyllait noh ïa me lashai ba men leit phai sha ka thma. Bad ha kata ka miet u Syiem David u la khot ïa ka ban bam ja lang bad u Uria. Bad ba u Uria u la wan ha ka jingsngur ka mynsiem, u la ai bam, u la ai dih ïa u, bad u la pynbor ïa u ïa ka ban dih kiad ha kata ka miet. Bad u la pynbuaid shibor ïa u. Sngap, kata ka pop jong ka jingleh thala ka jong u Syiem David, u la pynbor ïa ka ban pynbuaid ïa uta u Uria u shipai uba khuid ha kata ka miet. Bad u la dap ha ka jingdih kiad bad la buaid, bad u la bym sngewthuh shuh. Bad u Syiem David u la ong pyrkhat ba kane ka miet te haba u la buaid um kynmaw shuh ïa ka thma, un sa leit phai sha la ïing. Bad ki briew kin sa tip ba u Uria u la leit phai. Bad ka tnga ka la pun khun na u Uria keiñ, na u tnga ba ïeit jong ka. Te la tap rap jot, la da rap jot noh keiñ ïa ka pop kaba rieh ka jong u Syiem. Hynrei U Blei uba ïohi u la khang biang ïa u Uria ha kata ka miet. Bad hapdeng ka jingbuaid ruh la thiah biang ha kata ka phyllaw keiñ u Syiem. Bad um shym la leit phai. Don hapdeng jong nga bad jong phi kane ka janmiet, katba kane ka ktien U Blei ka shad ïa nga bad ïa phi. Lada don kano kano ka jingda rap jot hapdeng jong nga bad jong phi ban tyllep noh ïa kane ka pop ha kane ka janmiet, U Blei u wan ban jngoh ïa phi ha kane ka balang keiñ. Bad kat kiba ïohsngew ïa kane ka jingsawa ha ki ïing ki sem ba phi don, to khmih sha U Blei. Ka jingda rap jot jong nga jong phi bad ka jingpyrshang ban tyllep ïa ka pop jong nga bad jong phi ha khmat jong U Blei ka long kaba pei lyngba ka ïit khmih kaba khraw, ka scanning kaba khraw, ka khmat U Blei ka tyngshaiñ. Bad u ïohi ïa u Syiem David, u ïohi ïa nga bad ïa phi ha kane ka janmiet. Lada don hapdeng jong ngi kaba la sdang ïa ka ban pyntyllep ïa kiwei pat ki briew, ïa ka ban pyndih buaid pyrshah ïa kiwei pat ki mynsiem ba kordor, la ka dei ka kiad ban pynbuaid, lane kano kano ka jingpynbuaid jubor, da kano kano ka ktien sniew, da ka spah lane da kaei kaei kaba nga bad phi ngi leh, lane ki maw lane ki jaka puta kaba ngi don. Kane ka janmiet keiñ ka long ka janmiet jong ka ïit khmih ïa ka ktien kaba im ka jong U Blei. Ba u peit ïa nga bad ïa phi sa shisien ban wan jngoh ïa ngi. U Syiem David um lah ban buhrieh ïa kata ka pop kaba u la leh. Bad U Blei u la khang noh ïa u Uria bad um shym la treh ban leh. Hadien kata ki shakri shai mynstep ki la wan ïathuh biang. Ko Syiem Kynrad, u Uria um shym la leit phai sha la ka tnga. Syiem David u la dap da ka jingkthan, kata ka jingsngew lynga ïa kata ka pop kaba u la leh ban sa paw pynryngkew. U la leh kumno sa kawei pat ka pop kaba kham khraw, kaba dei ka Baibl ka ong ba ka pop ka pynkha roi ïa ka pop na kawei ka pop sha kawei ka pop, bad kaba ka duh ka pop ka pun, bad hadien kata ka kha, bad ka bainong ka pop ka long ka jingïap trim. Kaba shyrkhei, ka dujok ding keiñ, ha kaba u ksain kim ju ïap, kata ka ding kam ju lip, bad hangta kan don ka jinglynñiar ba tum da bniat, kaba mut ka jingbabe junom ïa kaba nga bad phi ngi la leh ha kane ka pyrthei. Lada ka jingïap ka wan ha kane ka janmiet, lada ngim pat pynïasuk bad U Blei, lada ka snam jong U Jisu kam pat ïoh lad ban sait ïa nga bad ïa phi ha kane ka janmiet, bad lada ka jingjia ka jia kyndit kyndit, kata ka dujok ding keiñ ka ap. Ïa ainguh ïa U Blei, ba U Blei u long u nongïalam langbrot babha, ba ïeit thep mynsiem ïa u David. Wat hapdeng kata ka jingijli kaba shyrkhei, kata ka pop kaba lai kaba u leh ka long, kaba saw ka mut ban ong kaba u leh ka long, u la phah khot ïa u Uria bad u ong, ko Uria, to khie leit noh. Bad u la thoh ïa ka shithi bad bapli u la ai ban phah rah ha ka kti ka jong u Uria ïa ka shithi jong ka jingphah pynïap noh ïa u Uria hi ha ka thma. Bad ynda u Uria u la poi ïa ka shithi ba la seal da u syiem, um nud ban plie, u la ai ha ka kti ka jong u Joab. Bad u Joab u la pule ïa ka shithi, ka la ong, ko Joab, to phah bad to buh noh ïa u Uria ha kata ka jaka kaba jur bha ha ka thma. Hadien kata men kynriah noh ïa lade, ai ba u ïahap noh hangta. Te u Joab u la leh kumta. U la phah ïa kine ki shipai kiba kham khlaiñ jong kata ka shnong. Ki la phah leit tur khyndiat ngut. Bad hadien kine ki briew ki la mih, ki la siat na kynroh, bad ki la mih ruh shabar, ki la beh. Bad hadien kata ki la kyllon ki shakri u Syiem David. Bad u Uria u la ïap noh. U la phah briew sha u Syiem David. Bad u Syiem David u la ïoh ïa ka khubor ba u Uria u la ïap ha ka thma. U Syiem David u la ong, ko Joab, phah ktien, ko Joab, long shlur. Men jop thiaw ïa baroh kita kiba dang sah keiñ, wat sheptieng. Wat hapdeng kata ka jingshah pynïap noh ki shakri, u la pyntngen ïa lade, u la sngewsuk bad u la sngewshngaiñ. Ban ym don shuh mano mano ban ïathuh ïa ka pop kaba u la leh. U la tip mynta ba ka ri Israel kan ïohi ba ki noble, ka la ka ïing syiem bad baroh kiwei de ki paidbah khamtam, bad ki lyngdoh bad kiwei pat ki la peit sha u Syiem David kum u syiem uba khuid jong U Blei. Bad ym don ba tip ïa ka pop kaba u la leh, tang ba u bad ka Batsheba. Bad hadien kata pat kaei kaba la jia? Une u Syiem David katba u nang pyntngen ïa lade, U Blei uba long, uba dap da ka jingïeit bad uba dap da ka jingisynei, um shym la phah direct ïa kano kano ka nemsniew ïa ka ban pynïap jubor bad ïa ka ban pynthad jubor ïa ka mynsiem ka jong u David na kata ka ïing syiem ha kata ka miet lane ha kata ka taïew lane ha kata ka bnai. Katba u nang shong ban pyrkhat kumno ïa kaba la shah buhrieh noh ïa kata ka pop kaba ym don shuh ba tip. Ka pop hi ka tyllep noh ïa ka jingïatiplem kaba bha. Bad namar kata um pyrkhat shuh ba U Blei u lah ban ïohi ïa u. U Blei pat u leh kumno ïa ka ban thaw ka lad, kumno ïa ka ban pynlong ïa u Syiem David ïa ka ban sngewthuh ban ïohi ïa la ka jong ka pop bad ïa ka ban phai pat sha U Blei uba im. U la phah da ka jingïathuhkhana ka story kaba sngewsynei bha. Long ba ïeit ka dei ka janmiet, pyrkhat ïa lade bad pyrkhat ïa U Blei uba dap da ka jingisynei, uba halor Kalbari ïa kata ka snam kaba kordor la pynjaw, ïa kaba la pynlwet shisien na Kalbari. U long juh uta U Blei jong u Syiem David, u long juh uta u nongap langbrot jong nga bad jong phi ha kane ka janmiet. U wallam khnang ïa nga bad ïa phi ruh ha kane ka janmiet, ha kane ka por, ban pyni ïa ka pop jong nga bad jong phi, ban pyni ïa ka jingpalat jong nga bad jong phi, ban pyni ïa kata baroh kaba nga bad phi ngi la syntuid, ngi la nang ïai syntuid noh keiñ ha ka jingïadei kaba jan tam bad U Blei. U Blei u wan da kaba ïathuhkhana ka story kaba sngewsynei. La phah noh ïa uwei pat u nonglam ktien, une u Nathan, ba don na kata ka por. U Nathan u dei u nongïathuhlypa lane u nongïohi, u nonglam ktien jong U Blei uba im. Bad katba u nongduwai u la sngew ïa ka sur ka jong U Blei. U ong, ko Nathan, to leit, to ïeng bad to khie leit sha u syiem, sha ka ïing syiem, bad to ïathuh ïa kane ka khana, ka story kaba ngan ai ha me, ïa ka khubor ha u Syiem David. Kumno ba ngan lah ban thaw thymmai, kumno ba ngan lah ban wallam biang sa shisien, kumno ba ngan lah ban ïoh pynim biang sa shisien ïa une u David syiem keiñ, ïa uba nga la jied shisien. Namar ka dohnud jong nga ka kthang, ka dohnud jong nga ka dap da ka jingsngewsih shisha ba ngan hap ban bret noh ïa une u Syiem David sha ka dujok ding kaba shyrkhei. Ngam mon ban leh ïa kata. Namar kata to khie leit sa shisien, ïoh ba un kylla kaba mut, ïoh ba un phai biang sha nga, ïoh ba un pynrit biang sha nga. Lada em te, ka la kut noh keiñ ka jingim ka jong u. Bad u Nathan u la mih na la ïing, bad u la wan sha ka ïing syiem, bad u la rung ha ka kamra ha kaba don jar jar tang u syiem marwei. Bad u ong, ko syiem, nga don ka khubor na U Blei. Namar kata u syiem u la pynkynriah ïa ki briew baroh. Bad la don tang u Syiem David bad une u Nathan marwei. U Nathan u la ïathuh ïa ka ktien jong U Blei, u ong, ko syiem kynrad, ka la don ha ka hima ka jong me, ha kawei ka shnong, ba la don arngut ki briew, uwei uba riewspah bad uba dap kyrhai, uwei pat u briew uba duk keiñ. Te uta u riewspah te u la don kynhun kynhun ki langbrot keiñ bad ki masi de. Bad uta uba duk te u don tang iwei i langbrot iba rit keiñ. Ba u la thied ïa i khun langbrot da ka dor kaba rem. Bad u la bsa ïa i langbrot, u la ri, u la sumar bha, u la ai bam, u la ai dih. Bad na kata ka jingbam kaba u bam, u la ïa bam lang bad i khun langbrot. Bad na kata ka khuri kaba u dih, u ïa dih lang na i khun langbrot. Bad u la ïa thiah lang bad i khun langbrot. Bad u la kdup ïa i khun langbrot kum ïa la ka jong ka khun keiñ. Ka jingïeit jong uta u briew uba duk ïa ita i langbrot iba rit keiñ. Hynrei ka la jia ha kawei ka sngi ba u don u nongleit jingleit bad u la leit ïaid ha kata ka shnong keiñ. Bad u la wan sah ha kata ka ïing jong uba riewspah. Bad uta uba riewspah te u la bynnud ïa ka ban shim kawei na ki langbrot lane ka masi jong u. Bad u la shim pynban ïa i langbrot keiñ jong uta u briew uba duk keiñ, ïa uba la ïeit thep mynsiem. Bad u la pynïap noh ïa i langbrot, bad u la pynkhreh ka jingbam ban ai bam ïa uta uba la dei ïaid lynti ban wan sah miet ha ka ïing ka jong u. Bad u David Syiem u la dap da ka jingbitar shla bad ka jingsngewsynei kaba khraw kaba ngat ha u Syiem David. Kata ka bneng ka la plie wang sa shisien bad kata ka jingsngewsynei kaba la jia ha ka dohnud ka jong U Blei ha bneng. Ka la theh buk buk sa shisien ha ka dohnud ka jong u Syiem David. Bad u la dap da ka jingsngewsynei ïa ita i langbrot iba la shah pynïap bad ïa uta u briew uba duk haduh katta katta. Lok ba ïeit, kata ka dei ka dohnud ka jong U Blei. Ïa kaba U Blei u ong, nga la shem ïa u briew uba long David keiñ, uba don kum ka dohnud ka jong nga hi. Kata ka dohnud jong u David ka la pluh, ka la lwet, ka la lwet, ka la lwet, bad ka la lwet shisha. Bad ka la tud ha ka dohnud jong u ïa ka jingsngewsynei kaba um lah shuh ban shah. Bad kata ka jingbitar ka la meh lem bad u la ong, ko Nathan, katba im U Trai, uta u briew u dei ban ïap da shisha. Bad u dei ban siew saw shah ïa kaei kaba u la leh pyrshah ïa i langbrot bad ïa uta u briew ba duk keiñ. Hangno keiñ uta u briew, ngan ïeng joit mynta bad nga dei ban pynïap ïa uta u briew katba im U Trai. Kata ka dei ka dohnud ka jong u Syiem David. Bad u David u la ïeng, u la don ha kane ka khet syiem, ha ka ïing syiem, bad u Nathan. U Nathan u la peit sha u syiem, u la ong, ko David syiem, uta u briew te, kumne u ong U Trai, u dei ma me, keiñ Syiem David. Ma me la shim noh ïa ka tnga ka jong u Uriah. Me la thiah tnga bad me la shim ïa ka. Bad nangta me la buhrieh ïa ka bad me la pynïap noh ïa u Uriah da ka waitlam keiñ. U ong U Trai, me la don shibun ka ïing syiem bad ki tnga bad baroh bun ka spah bad ka hajar bad ka burom. Bad U Blei u ong, u la pyllait noh ïa me na ka tyrsim bad na ka kti ka jong u Syiem Saul. U la ai ïa me ka khet syiem, u la ai pahuh pahai ïa me. Bad lada me dang donkam ruh, U Blei u ong ngan ai shuh shuh ïa me. Hynrei balei ba me la leh, ba me la beiñ ïa ka ktien ka jong U Blei, ba me la shim ïa ka Bathsheba, me la pynïap beiñ ïa u Uriah? Ka waitlam kan long ha ka ïing jong me junom. Para khmih, namar ka pop jong me, namar kata ka ïing jong me ruh kan hiar pateng ba ki khun ki kti jong me, men long lait keiñ na ka waitlam, na ka waitlam sha ka waitlam. Syiem David u la dem khrup ha u Nathan, u la ong, U Blei, ko Nathan, nga la leh pop pyrshah ïa U Blei. U la ïam, u la ktang, um sngew sarong, u pynrit, u pyndem, bad u ong, ko Trai, nga la leh pop pyrshah ïa khmat jong me. Kata ka dei ka dohnud jong u syiem. Bad u la wan sha U Blei kumba u long. Bad ka Bathsheba hadien ka la ïap noh, kata u tnga jong ka, ka la ïam briew bapli. Ka la ïam, ka la ïam, ka la ïam ktang. Kam shu ïoh ban ïohi u tnga ba ïeit jong ka. Kam shu ïoh ban phla ïa ka pop jong ka. Ka la ïam ha U Blei ruh. Bad ka ong, kane te ka la dei ka pop jong nga, namar nga la khlem. Bad namar ka pop jong nga la shah pynïap u tnga ba ïeit jong nga. Ka la ïam ktang. Namar kata kaba nga la shah leh beiñ, bad u tnga u la ïap noh ha ka thma. Kam shym la tip u syiem David, u la pynïap noh ïa u. Bad ka la ïam briew marwei, ka la sngew shyrkhei ïa la ka jong ka pop. U syiem David ynda la dep ïam briew, u la wallam ïa ka. Bad ka la ïoh khun, U Blei u la shoh ïa i khun, u la ïap noh ïa i khun. U David u la shah jingim hynñiew sngi, um bam um dih, u la theh ïa ka dpei ïa ka met baroh hynñiew sngi. Hadien ba la ïap i khun u la mih noh, u la bam, u la suk, u la sait, bad nangta u la pyntngen. U la duwai sha U Blei, U Blei u la wan ban ïakren sa shisien, u la isynei ïa u, u la ai pat ha u kheiñ, ïa u khun na ka Bathsheba. U Blei u la bishar ïa u Uriah, u la bishar ïa ka Bathsheba, kaba lui lui, kaba um shym la leh ïa ka pop, hynrei ka dei ka jingshah leh beiñ, ka jingshah ban beiñ. Bad namar kata U Blei u la bishar, u la ai noh ïa u symbai na u syiem David hi sha ka Bathsheba, ïa u Solomon kheiñ ban long syiem na ka jaka ka jong u syiem David. Kata ka jingbishar ka jong U Blei ïa u Uriah bad ïa kata ka Bathsheba. Lok ba ïeit, kane ka janmiet, lada don na pdeng jong phi ki longkmie kiba la shah ban beiñ, kiba la shah ibeiñ bad kiba shah leh beiñ, lada don ki longïing longsem, lada don ki samla kiba la don ha kane ka jylli kaba thung kata, wat khuslai ïa ka janmiet, pynrit pyndem bad phai sha uta U Blei uba im bad uba dap da ka jingisynei, uba bishar ban pynim ïa nga bad ïa phi, ban ai nong ïa kata baroh kaba la shah leh bad kaba la leh ïa nga bad ïa phi kane ka janmiet. Wan ban jngoh ïa nga bad ïa phi ha kane ka janmiet kheiñ, bad un ai nong ïa nga bad ïa phi. U David u sngewthuh ba U Blei u la jngai, bad u la rwai ïa kane ka jingrwai. U la rwai sha U Blei, bad u la sngewthuh haba U Blei u la pynthymmai ïa u. U la rwai ruh ïa ka jingrwai Salm kaba 23. U Trai u long u nongap langbrot jong nga, ngan ym kyrduh. Ynda u la mad ïa ki jylli jong ka jingïaid lynti ka jingim ha ka thma, ha ka jingshah beh thong ha u syiem Saul, ha kine ki jingkyrduh, ha ka jingshah shitom kaba shyrkhei bha, bad khamtam ïa kane ka pop kaba khraw kaba u la leh. Bad kumno U Blei u la wan ban thaw thymmai, ban spaiñ, ban map noh ïa u. U la wan da ka dohnud kaba sngewkmen ban pynrit ïa lade, ba la ba shemphang ba U Blei u la map phar ïa u. U long U Trai, u long u nongap langbrot jong nga, bad u long uba bha. U la ïalam ïa nga ha ki rup wah kiba jai jai, bad u pynthiah ïa nga ha ki jaka phlang kiba jyrngam. U pynphai pat ïa ka mynsiem jong nga sha ka lynti ka hok na ka bynta ka kyrteng ka jong u. Kata ka jingrwai naduh ka mynsiem u ïashem ïa U Blei uba dap da ka jingisynei kaba long kum ma u hi u nongap langbrot uba ïeit ïa ki jong ki langbrot kheiñ. U sngewthuh ba U Blei jong u u long U Blei, u long u nongap langbrot babha jong u. Bad nangta u ong, la nga dei ban ïaid ha ka them ka syrngiew ka jingïap, ngan ym sheptieng ïa kaba sniew. Namar me long lem ryngkat ma me bad nga. U diengduh, u shenduh jong me ki pyntngen ïa nga. Me siang ka miej ïa ka mat jong nga ha ka mat ki nongshun jong nga. O ka, me pynsleh ïa ka khlieh ka jong nga da ïa ka khuri ka jong nga. O, bad ka shlei, da ka umphniang bad ka khuri jong nga ka shlei. Ong namar kata khmih ka jingbha bad ka jingisynei jong me ki ïai bud ïa nga la ka sngi. Tad ynda ngan ïoh ban shong ha ka ïing ka jong U Trai junom. To pynlong ka dohnud kaba thymmai hapoh jong nga. Amen. Kata ka dei ka jingduwai kaba u David u duwai. Kata ka dei ka jingkylla kaba mut kaba shisha. To pynlong ka dohnud kaba thymmai hapoh ka mynsiem. To pynlong ka dohnud kaba thymmai hapoh jong nga, A Blei jong nga. Bad to pynthymmai ïa kane ka mynsiem kaba beit hapoh jong nga. Wat bret noh ïa nga na khmat jong me, A Blei. Wat shim noh ïa u Mynsiem Bakhuid na nga. Pynphai pat ha nga ïa kane ka jingkmen jong ka jingpynim, ïa kaba nga la duh noh, ïa kaba la kynriah noh na nga, ïa kaba nga la shim noh na nga keiñ namar kane ka pop kaba nga la leh. To wallam pat ha nga. Syiem David u sngewthuh ïa ka jingduh noh jong kane ka jingpynim. Katno ngut na nga bad na ngi, ha kane ka janmiet, ngi mad ïa kaba kum kata ha ka jingim ka jong ngi. Ba ngi sngew, to ba ngi duh noh ïa kane ka jingim, ngi duh noh ïa kane ka jingkmen jong ka jingpynim kaba khraw ka jong U Blei. Ka kambah kaba khraw tam kaba u Syiem David u mad, kane ka jingpynim ïa ka mynsiem ka jong u. Ka kambah kaba khraw kaba nga bad phi ruh ngi mad, kane ka jingpynim ïa ka mynsiem kaba kordor ka jong nga bad jong phi keiñ. Ba la pynthikna, ba la pynphai biang ïa kane ka jingpynim. U David u sngewthuh ba kane ka mynsiem jong ka jingpynim ka jong U Blei, ïa kaba u Paul u ong, uta u Adam uba nyngkong u la wanrah ïa ka mynsiem ba pynim. Hynrei u Adam ba khatduh, u Jisu Khrist, u la wanrah ïa ka mynsiem kaba pynim. Ïa nga bad ïa phi kiba la duh noh ïa kane ka mynsiem kaba im keiñ, hap donkam ïa ka mynsiem jong kaba, ïa kaban pynim. Ïa nga bad ïa phi, da u Khrist keiñ halor ka diengphna bad kane kajuh ka snam kaba long kum i khun langbrot, ïa kaba la dei ban jaw hata ha ki suri lane ha uta u nongpynïap ïa kane ka langbrot, kaba long u Syiem David, ïa ka tnga, ïa kata u Uriah. Ka paw ha ka diengphna, kata ka snam kaba jaw, kaba lui lui, ka tuid ïa kane ka janmiet da u Mynsiem Bymjukut keiñ. Katno ngut na nga bad na phi kane ka janmiet ngi donkam ïa ka jingshah sait ka snam kaba kordor ka jong U Jisu Khrist uba U Trai. Ba ngin donkam ïa kaban ïoh biang sa shisien ïa kane kajuh ka jingpynim, ïa ka jingkmen ka jingpynim, ban pynphai biang sa shisien ïa u Mynsiem Bakhuid jong kata ka jingïasyllok kaba jan tam, u mynsiem ka jingaiei ka jong U Jisu Khrist halor ka diengphna keiñ, ïa kaba la lah ban shah na ka bynta jong nga bad jong phi. U la bah noh ïa ka jingkhuslai, shisha u la bah noh. 700 snem tam, une u Isaïah u la dap da u mynsiem ka jingaiei, bad u la ïam bad u la ong, shisha u la bah noh ïa ka jingkhuslai jong phi, bad u la kit noh ïa ka jingsngewsih jong phi. Pynban ngim shym la ñiew, bad ngim shym la tip, bad ngi la mut ba u la pynmong ïa u namar ka jingryngkan, namar la pynmong ïa u, ba la shoh ïa u, ba la pynbitar da U Blei. Hynrei la pynmong ïa u namar ka jingryngkan jong ngi. La pynwet ïa u halor ka diengphna namar ka jingleh bymhok jong ngi. Pynban ïa ka jingpynshitom jong ka jingsuk kaba dei ban ïoh ma nga bad ma phi ka la long noh halor ka jong U Jisu, u nongap langbrot babha, u khun langbrot jong U Blei, uba la tyllem ba lui lui ba jemnud ha ka diengphna keiñ. Na ka bynta ka pop ka jong nga bad jong phi, bad uba da ka jingjngem snam jong u la pynkhiah, la pynim, la sop spaiñ biang, la pynphai biang ïa nga bad ïa phi na kata ka burom kaba la duh noh, na kata ka bor kaba la duh noh, na ka jingpynim kaba la duh noh, ba la pynphai biang ïa nga bad ïa phi ha kane ka janmiet sha u juh une u nongap langbrot babha, uba dap da ka jingisynei Blei. Ha ka dohnud jong u ka shlei ka jingsngewsynei. U tip ïa ki kyrteng ha kane ka janmiet. U sngewthuh ïa nga bad ïa phi ha kane ka por. U ïohi ïa nga bad ïa phi ha kaba nga bad phi ngi don. Ïa ki pop kiba la dep baroh, ïa kaba nga bad phi ngim pat phla, ha kane ka janmiet u ïohi. Ka paw tyngkhreng, pop kiba dang don kiba rieh ha khmat jong U Blei, kiba rieh ha khmat ki briew bym don ba tip mano mano. U Blei te ha kane ka janmiet u wallam ïa ka ktien bad u tip ïa nga bad ïa phi. Ha kane ka janmiet U Blei u khot ïa nga bad ïa phi ban phai biang sa shisien. U David te u la ong, A Nathan, nga la leh pop pyrshah ïa U Trai. U la phla Ïoannis ka shithi, Ïoannis 1, ka lynnong kaba nyngkong, shithi kaba nyngkong 1, ka dkhot kaba 9 bad 10 ka ong, lada ngi phla ïa ki pop ki jong ngi, te U Blei u long ba ïaishah slem bad ka snam u khun langbrot jong u. O, ka sait khuid phar ka pyndam noh ïa nga bad ïa phi ba ngin mih nangne, ngin long kiba lieh kat ka ïor, kham lieh ban ïa ka ïor. Ale, to ïa sait ïalem bad nga. La ki pop jong phi ki la saw haiñ, kin lieh phar kum ka ïor. La ki la sawthuh, kin long kum u ñiuh langbrot. U David u ong, to pynkhuid ïa nga da u hisop keiñ, bad to sait ïa nga, te ngan kham lieh ban ïa ka ïor. To pynlong, to pynlong ka dohnud kaba thymmai ha ka mynsiem, ha ka jingim ka jong nga. To ban thymmai ïa ka mynsiem kaba beit hapoh jong nga kein. Kata ka dei ka jingduwai jong nga bad jong phi ha kane ka janmiet. Nga khot ïa kine kiba ha ïing jong nga kin wan shakhmat, ngin ïa rwai ïa kane ka jingduwai. Pynkhuid ïa dohnud jong nga Trai. Ba la wallam ha nga bad ha phi ïa kane ka ktien jong ka jingpynim shaphang ka jingkylla kaba mut, shaphang ka jingduwai jong ki briew kiba la kylla, kiba sngewthuh ba ki donkam ïa U Mynsiem Bakhuid, kiba sngewthuh ba u donkam ïa U Jisu Khrist U Trai. Kaba ngi donkam ha kane ka janmiet ïa ka jingsait noh ïa ka stad ka snam ïa ki pop jong nga bad jong phi. Kam pher uei ngi long, kam pher kaei kaba nga nga long bad ngi long. Kane ka janmiet, kane ka janmiet kaba bat U Blei, kane ka janmiet jong ka por kaba bat U Jisu. Wat phai sha ka diang sha ka mon, wat peit bad wat kyrkiang ïa kaba la dep baroh. Phai sha U Jisu ha kane ka janmiet. Ba long Trai nga don hangne. La ban khapbrip ïa ki khmat ki jong phi ban phai sha U Blei. To ngin ïa ïeng lang baroh ban ïa rwai ïa kane ka jingduwai. Hadien kata ngin ïa shim bynta ïa ka jingïaduwai ban ailad ïa kaei kaei kaba ka ktien ka jong U Blei ka la wan ban kren na pdeng jong nga bad jong phi. Ba ngin aiti thymmai, bret ïa ki pop ki jong ngi sha U Trai. Nga hangne ïa Trai, nga la leh pop ha khmat jong me. U la dem khrup ha khmat u Nathan bad ha khmat U Blei uba im. Bad u Nathan u la ong, ko Syiem David, ha kane U Blei u la pyndap noh ïa ka pop ka jong me bad ka waitlam kan ym hap kein ha me. Ka jia shisha, u Syiem David u la lait im. Um shym la shah pynïap, wat la da dei ki khun jong u ki la don kiba la hap ka waitlam, lada kum ka ktien ka jong U Trai, pynban ki don ki khun ïa kaba U Blei u la sei na kane ka ïing. Namar u David u la kylla kaba mut ïa shisha. Ngin ïa rwai kane ka janmiet, ngin khapbrip ki khmat, kine ki chorus kiba lah bha, ngin ïa rwai lang. O kane ka jingrwai jong u Syiem David, pynkhuid ïa dohnud jong nga Trai, ïa ka dohnud baroh. Ngin khmih sha U Blei, ngin lah ban rah ki kti ki jong ngi sha U Blei ban ngin ïoh ban ïa rwai da ka jingrwai. Rwai sha U Jisu. Khot ïa U Mynsiem Bakhuid. Ban pynkhuid. Ngim don hisop kaba kin jadoh ban pynkhuid. Tang U Mynsiem Bakhuid. Shah U Mynsiem Bakhuid ban pynkhuid ïa ka Pynkhuid ïa ka dohnud jong nga sa shisien. Ïa ka dohnud baroh jong nga. Shah U Blei pynkhuid ïa nga. Baroh ngi la leh pop, ngi la duna ïa ka burom ka jong U Blei. Hynrei U Jisu u wan ban ïasuk. Khuid ïa ka dohnud jong nga. Trai Mynsiem Bakhuid, come. Mynsiem Bakhuid, Bakhuid. Don kano kano ba la Bakhuid. Mynsiem Bakhuid, come. Mynsiem Bakhuid, balam ïa ka snam ka jong U Jisu Khrist. Ban ïa rah ban pynkhuid ïa ka, pynkhuid ïa ka, ïa ka ktien ka jong U Jisu. Ban pynkhuid ïa ka. Da ka dohnud kaba jaiñ ngi duwai sha Jisu. Da ka dohnud kaba pynrit ban pynkhuid ïa lade. Khot ïa u Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Ba dei tang une u lah ban pynkhuid. Jisu u don ka khet kpa ha ka kti kamon. Mynsiem Bakhuid u don ha ka kti. To ngin pynjar jar ïa lade. Ngin kham miet ki khmat ki jong ngi. Bad to ngin ïeit ïa lade kumba ngi long. Ngin phai sha U Jisu uba long u khun langbrot jong U Blei. Katba ngi nang pynjar jar, ba ngi nang pynrit ïa lade. Ha kane ka janmiet ngin duwai ha ka mynsiem, ka long Trai, nga don hangne. Jisu, me ïeit ïa nga bad nga ïohsngew ïa ka ktien ka jong me. Kaba me kren tang ïa nga hi. Bad nga kylla kaba mut bad nga phai sha me. Bad nga kwah ban aiti thymmai ïa lade ha kane ka janmiet. Me la kren na pdeng jong nga bad ka dohnud jong nga ka la shahshkor. Bad ka mynsiem jong nga ka la shahshkor. Bad ka dohnud jong nga ka la ktah ba me la kren ïa nga. Bad nga kloi ban ong kum u syiem David, nga hangne ko Trai. Nga la leh pop pyrshah ïa me. Nga kloi ban pynthymmai ïa lade. Kloi ban aiti thymmai ïa lade. Kwah ban aiti ïa la ka jong ka jingim sha me. Nga kwah, A Trai, ba ngin mih nangne kum u syiem David u mih na kane ka jaka jong ka jingduwai keiñ. U la ïasuk bad me. U la thap da ka jingkmen. Ba me la pyndam noh ïa ka pop ka jong u. Trai, nga kwah keiñ ïa ka jong, kata ka jingmap ka jong me. Hano ha pdeng jong ngi, ïohsngew ïa ka jingktah ka jong U Blei. Phi kloi ban ong, hooid Trai, don hangne. Kam pher ngi dei ki samla, kam pher ngi dei ki longkmie ki longkpa. Duwai ïa ka janmiet. Haba U Blei u dang bishar ban wad ïa ka dohnud jong phi. Shong Trai, nga don hangne. Lah ban pyni ïa ki barak ki kti ki jong phi. Lah ban ïa duwai lem na bynta jong phi. Hooid, da ka jingjar jar jong kane ka por, ba ngin nang khapbrip ïa ki khmat ki jong ngi, ngin nang phai sha ka jatai tang sha U Jisu Khrist. Tang ma nga ba sngewthuh bad U Blei. Tang ma phi ba sngewthuh bad U Blei. Ong Trai, hooid ko Trai, dei ma nga. Nga kloi ban kylla kaba mut, nga aiti lade. Pynkhuid ïa nga Trai. Phi rah ka kti ka jong phi. Hooid U Blei kyrkhu ïa phi. Hooid, hooid U Blei kyrkhu, hooid U Blei, hooid U Blei kyrkhu. Lada dang don, hooid. Hooid U Blei kyrkhu. Ki samla, Blei jong phi, hooid U Blei kyrkhu. Lada dang don, tai shadien ruh kam pher, lada dang don hangno ruh lada. Kwah ban aiti thymmai ïa lade. Kam dei ma nga, kam dei ma phi. U dei U Mynsiem Bakhuid ba ktah ïa phi. U dei U Jisu ba ktah ïa phi. U don pdeng jong nga bad jong phi. U Blei un kyrkhu ïa phi, na phi nangne, nai aiti thymmai. Phi sngewthuh ïa ka jingpynim ka wan na phi da shisha. Phi dap da ka jingkmen. Lada dang don na pdeng jong phi kiba pang ruh, hooid, phi lah ban rah ki kti jong phi. Phi don ka jingpait ka jingpra ha ka jingim lane ka jingïaseng, phi lah ban rah ki kti jong phi. Ngi duwai lang kane ka por. Hooid, lada don, hooid, ba pang, hooid, U Blei kyrkhu ïa phi. Ba pait kiba pra ki ba sem kam pher, U Blei kyrkhu ïa phi. Don kano kano ka jingsngewsih, kita ka tang mynsiem, kren sha U Blei ha kane ka janmiet. Don na pdeng jong phi kiba thrang U Mynsiem Bakhuid, phi lah ban rah ki kti jong phi. Ha kane ka janmiet, hooid, U Blei kyrkhu ïa phi. Ba thrang U Mynsiem Bakhuid, ba thrang ba sriang ba U Blei u ïoh ban pyndonkam ïa phi na ka burom ka jong u. Phi lah ban rah, hooid, U Blei kyrkhu ïa phi. Hooid, U Blei kyrkhu ïa phi. Ngin rwai sa shisien, wat Mynsiem Bakhuid, pat pyndap ïa nga da da ka bor. To ngin duwai, kane ka jingduwai hadien kata ngin sa leit lang sha ka jingduwai. Hooid, phi lah ban duwai ïa kane ka bor. Duwai ïa ka jingduwai. Aiti lut sha U Jisu Khrist U Trai. Sa shisien ngin duwai. Wat Mynsiem Bakhuid, nga donkam nangne. Ngi donkam palat U Mynsiem Bakhuid. Haba ngi im ha kane ka pdeng bynriew kaba kren bynriew, kaba mutor, kaba synduh sha kata ka pop. Ngi donkam tang ïa U Mynsiem Bakhuid. Ka Baibl ka ong, haba phi im ha U Mynsiem Bakhuid, to ïaid ha U Mynsiem. Phin ym lah ban pyndep ïa ka jingkwah brai jong ka doh. To ngin duwai biang sa shisien, Wat Mynsiem Bakhuid, da ka dohnud baroh ngi plie, wan ka jingkhang jong U Mynsiem, jong U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. To ngin ïa lang sha ka jingduwai lang. To ngin ïa shim bynta lang baroh ka jingduwai. Ko Pa, ngi ainguh ïa me namar kane ka por kaba kordor. Ngi ainguh ïa me ko Jisu kaba kordor, na ka jingaiei ka jong me. Ngi ainguh ïa ka ktien kaba im ka jong me ko Pa. Namar A Blei ba me la wan ha kane ka jaitbynriew ko Trai. Ngi ainguh A Blei ïa ka ktien kaba im kaba don bor ka jong me. Kaba pei na ka shkor, kaba pei na ka jingmut jingpyrkhat, kaba pei na ka dohnud ka jong ngi, kaba pei na ka mynsiem ka jong ngi. Ktien jong me shisha Trai ka long mynsiem. Ktien jong me ka long ka jingim Trai. Bad A Blei ka dei hapdeng jong ngi, hapdeng jong ngi ko Trai. Bad la ktah ïa ki dohnud ka jong ngi. Bad me thaw ïa ki dohnud maw. Me pynphra ïa ki dohnud maw. Me pynpei ko Trai. Kum ka wallam ka pei ko Trai. Ha ka dohnud briew ka pei ka jong ngi. Me wallam ïa ka jingpynkhiah Trai. Me wallam ïa ka jingsap spaiñ. Me wallam ïa ka jingbynñiaw ko Trai. Me map ïa ka Trai. Ka snam jong me ko Trai. Ka tuid na ïoh ka Blei ka jong ngi Trai. Ko Mynsiem ka jingmyntoi. Ko Mynsiem Bakhuid. Ka trei ïa ka jong ngi. Ka trei ïa ka Mynsiem kaba kordor. Ka trei ïa ka jingda. Ka la shah shkor Trai. Ba kita ki la pdiang ïa me Trai. Ka ïohsngew ïa ka ktien ka jong me. Ka la aiti la lei jong me. Ha ka jingpynshai Trai. Ka duwai ïa ka jingpyndei ka jong me. Ka duwai ïa ka bor jong me. Ka duwai ïa ka jingmap jong me. Ka duwai ïa ka jingsap spaiñ jong me. Duwai ïa ka bor. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Ha ka kti Blei ka jong me. Kan sap spaiñ ïa ki. Oh, men pynkhuid pat ïa ki. To pynsap ïa ka mynsiem. Bad men pynkhuid ïa ki. Da ka snam jong me Trai. Wallam ïa ka mynsiem kaba kordor. Me jam ïa ki da ka jingim. Me ïohi ïa ki. Me sngewthuh ïa ki. Bad me tip ïa ki ko Pa. Ainguh ïa me ko Jisu Trai. Wallam pat ïa ki ko Pa. Ktien ka jong me ko Trai. Ba me kular. Kam don kawei ka mynsiem kaba wan sha nga. Hynrei tang U Kpa ïa ki. Kane ka mynsiem kaba la wan ha kane ka jingim. Ban aiti lade. Kam dei na nga ko Pa. Ka dei na me Kane. U shimti ïa ki namar kata. Bad u pynbeit ïa ki Trai. Ba nga ïoh ko. Ba long uba dei ngi ïoh. Ai nguh ïa ka jingsngewthuh. Long ba ka khuid ka kyrteng bakhuid ka jong me Kpa. Ka Syiem bakhuid, me ïaid laitluid ha pdeng jong ngi. Me ïaid laitluid ïa ki samla. Me ïaid laitluid ïa ki longkmie. Me ïaid laitluid ïa ki rangbah, ïa ki longshyndai. Me ïaid laitluid ïa ki jait ki briew Kpa. O, ngi ïeit kata kawei pa kawei mynsiem ïa kaba me la wallam, ba me la thied ïa ki da ka dur bad ka snam jong me. Me la kular ïa ki Kpa. O, baroh ki mynsiem ki long ki jong nga. Bad ngam mon kawei ruh ka mynsiem ïa kaban jop noh Trai, bad ïa kaban leit sha dujok Kpa. O, me mon ïa ki ba kin kylla ko Trai, ba kin ïoh jingpynyngkhiah ban map ei ko Trai. O, me la kular ngam wan ko Trai. O, lyngba hok ko Pa, hynrei lyngba pang ko Trai. O, ba nga la wan ba kin kylla ko mut, ba ngin ïoh ban pynim, ban pynkhiah ïa ki dei Trai. Ïa ïoh ïa ka jingsngewthuh, long ba ka khuid, da ka kyrteng bakhuid ka jong me ko Trai. Ba ïa ïoh ïa ka jingsngewthuh, long ba ka khuid ka kyrteng bakhuid, bakhuid ka jong me ko Pa. O, me long ba dei ko Trai. Ka burom baroh ïa ka jingsngewthuh. Sngewnguh ïa ka, ngin ïa bteng ïa ka jingrwai. Pynkhuid ïa dohnud jong nga Trai. To ngin bteng ïa ka jingrwai. Pynkhuid ïa dohnud jong nga Trai. Ko Pa, ngi ainguh ïa me sa shisien ïa kane ka por kaba kordor ko Trai. Long U Blei uba khraw, U Blei uba don bor. Ngi ainguh sa shisien ïa ka ktien kaba im ka jong me, ka ktien kaba don bor ka jong me. Ngi ainguh ïa me ko Mynsiem Bakhuid, namar me la trei lyngba ka ktien ka jong me ha kine ki mynsiem kaba kordor kiba la wan ban aiti ïa lade sha me ko Trai. Bad baroh kiba la ïohsngew, bad kiba la aiti, bad kiba la surrender ha ka ktien kaba im jong me. To shimti ïa ki Trai, to kyrkhu ïa ki Trai, bat skhem ïa ki Trai. Ngi ainguh ïa me ko Jisu ba kordor, men kyrkhu ïa ki ha kaba mih jong ki shabar, ha kaba rung jong ki shapoh Trai. Me long u diengduh ba shenduh jong ki, men pyntngen ïa ki ha ka jingim jong ki. Kumba me la pyntngen ïa ki ko Pa sa shisien ïa ka Batsheba, kumba me la pyntngen ko Pa sa shisien ïa u Syiem David, pyntngen ïa ki mynsiem ha kane ka balang ka jong me baroh Trai, ha ki nongsharai, ha ki briew baroh Trai, kiba la ïohsngew ïa kane ka jingsawa bad kiba la pdiang ïa me. Trai, ngi ainguh ïa me ko Pa. Ba me long U Blei jong ki briew, U Blei jong ngi Trai. Ba ngin ïa mih noh ruh na kane ka shakri lang ko Pa. Ai ba ka jingïeit ba ka jong U Blei U Kpa bymjukut, ka jingaiei kaba U Jisu Khrist uba U Trai, bad ka jingïasyllok kaba tngieñ kaba pynshait bor ka U Mynsiem Bakhuid, lai ba long tang uwei U Blei, da shong sah lem bad ki kane ka ïing. Mane baroh bad kiba don ka ïing ka sem, bad lem bad ngi ruh ba ngi sa mih noh nangne, lem bad ruh shibit ka jingïaseng kaba khatduh, lem bad kiba ngeit jong me ruh kylleng sa ka pyrthei. Ïa mane da me U Jisu Khrist uba U Trai, ba long naduh mynnin mynta bad kiba bym bymjukut ruh ki ban. Amen.